khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka jingbym lehraiñ ban trei ïa kano kano ka kam ha ki jaka paidbah ka pynlong ïa u briew ban ym ïap thngan bad lah ban bsa ïa ka ïing ka sem. Namar la ïohi ba ki arngut ki kynthei kiba leit tyrwa soh ha ki kali kiba dang sahkut, haba dang shna ïa ka jingkieng ha Umniam, wat lada kim sngewthuh ban kren ïa ki briew kiba nabar ka jylla, hynrei ki la lah ban die ïa ki soh jong ki ha ka shang da kaba shu ak ne shu pyni da ka kti. Kine ki arngut ki kynthei ki dei na Mawblang kaba don hajan Jongksha, Mawkynrew Block, East Khasi Hills District. Ki la wan ryngkat bad ki bahaïing ban rah da ka shang ban tyrwa die haba ki kali ki dang ïeng line naduh View Point, Mawlai Mawïong shaduh jingkieng Umiam, ha kaba ïa katei ka jingkieng ka dang ïaid ka jingmaramot. Kine ki arngut ki kynthei ki la ïathuh ba kim don ka jingsngew lehraiñ wat la kim sngewthuh ïa ka ktien, hynrei ki lah pat ban die ïa ki soh sha ki briew nabar jylla haba ki mut ban leit phai noh sha ki jylla ba ki wan. Ki la ïathuh ba ki mih na shnong naduh dang step bad leit phai pat sha shnong hapoh ka 6 baje janmiet. Ki la ïathuh biang ba lada ka sngi ka shit bha bad lada jur ka jingsahkut ki kali, ki soh ba ki die ka ïaid bha, hynrei lada hap u slap ka la thut ka ïew jong ki. Ïathuh ïa ngi, phi dei na aei shnong? Na Mawblang. Phi ïa bun bha na Mawblang, katno ngut? Oh, ngi ïa bun lai kali don. Lai kali? Ini kong pat, ini wei? Ka ju hi lai kali. Mawblang hi? To ïathuh sa kong phi. Kumno phi ïoh jingtip ba phi wan die soh hangne? Ngi wan shane, ngi ïoh jingtip lyngba ki nongbylla sha ngi ruh, ba bun ki nongbylla sha ngi, kiba bylla jngai, ki shynrang ki leit bylla sha Tura, sha poh ayu ayu. Ki ong ba ki phah wan ïa ngi ban wan bylla shane. Ki ong ba block palat kali ba da shna jingkieng thep poh Damsait. Nangta ngi ïa wan pat kin shane. Phi ini kong pat de phi, phi ruh phi wan die soh lang ne? Hooid. Phi dei aïu ba ini kong phi? Ni para ar kmie. Ar kmie. Te ka mut phi man ka sngi phi ïa die soh ha ei? Nga te ha Sibir. Sibir. Hooid. Phi kong pat? Sha poh Rynjah. Phi Rynjah. Te balei phi ïeh noh sha Rynjah sha Sibir bad balei phi wan die noh hangne, ka biang ka ïew hangne ne kumno? Ka kham biang shane mynta te. Hapoh ba block kumne. Biang. Kong pat de ka long kumno? Kumjuh hi. Shi kriah, shi kriah katno song, katno plastik ne phi ïa batai lem, phi batai shuwa phi ta. Shi plastik, shi kriah, shi kriah katno plastik phi ïa song? Ngi ïa song sohphei kumto 20 song, ngi la leit tyrwa pat sha te sha neng, poh ba block kali. Kumta hei 10 song, 6 song, 5 song kumto shi bun jait bun jait te ngi ïa rah kumne. Ka mut 50, 50 shi. 20 ngi ïa die shi plastik hangne. Phi pat kumno phi? Ngi ïa leh. Baroh shi sngi phi thait, baroh shi sngi phi rah kumne? Thait. Tang ba ym ïoh sah re. Shi kriah, shi kriah katne baroh ka poi katno? Katno? Ba 500, 600 hi kan. Ka mut ka la im ha bai sngi. Da kham biang ïew. Te phi ba tyrwa kumne don em kiba kham thied? Bun ba thied ne bun bym thied? Ha bun hi ki la don lang hi. Man sngi te sngi sngi kham shit kham bun ong thied. Kham da slap te duna. Te kong phi da slap kumne phin rieh haei namar ba hangne mynta ka rieh haei phin rieh? Ngi rah shatri. Phim don ka jingsngewsih lehraiñ kong ba ki dei kumne ki briew ki ïa kali? Wat la ngi lehraiñ ngi bang sema. La ngi ïa thngan te. Oh, ka. Lehraiñ te la lehraiñ hei tang ba bang sa jam bylla. Kam don ka kam ne kane mo. Namar ba ki bun ki khun samla jong ngi ki lehraiñ mo ban rah kum kine, hynrei ngi hap ai jingïaroh ïa phi. Ko phi la dei mo ba shlur. Te ïathuh lem ïa ngi, phin nang die biang hangne ne phin leh kumno? Ngin die beit hangne kat bym pat lah shna ïa ka jingkieng thie. Ka mut kat nang jur ka block, ka mut ka ïew kat nang jur ka block, ngi kata nang. Tang bha ka ïew. Nang subang. Ka dei kan, tang sha kan. Kat nang jur ka block, ka mut tang bha ka ïew. Kat nang shit ka sngi. Te haduh katno baje phi die ïa ki soh? 6. Kan mih 6. 6 baje. Mynta poi ïing katno baje? 10. 10 shiteng, 10 baje. Don ba 9 shiteng mo. Step bad katno baje phi la mih na shnong Karbangbiang? 6 baje. Balei phim sah beit shane hajan? Khlem ïoh ïing te mo sah shane. Hap thied soh pat la sor te. Oh, mar ka sngi hap thied soh. Hap thied soh beit. Kine ki soh kiba, mar kine ki soh ba put. Da phim lah die, phim leh kumno, buh eh? Ïa bret noh. Kam don ka jingduhnong da phi bret noh. Bang seh na ba. Hap la sniew, hap bret. Hap la sniew te ban die ruh ym long shuh te. Hap ai shuh noh ïang. Oh, ta. Don ka por ba phim lah die phi hap bret. Khamtam ne la oh ne ong, ban die shuh rap to bym pat oh. U dang man te ban die. Te man ka mut kane ka dei kam jong phi man ka sngi ne phi leit rep ruh ne kumno? Don ka por ba ngi rep ruh mynta kham don ba ngi rep han mynta pat kham pat man ti. Ngi ïoh bylla kumne. Ïa die kumne bun bha ki, la bun bha ki nongdie. Bun ki nongdie la poh shnong jong ngi ruh la bun palat. Ka dang biang ka ïew re da bun kumne. Shu malu mala bai sngi mo. Malu mala. Ïa kwai ruh phi die lang kwai. Hooid die. Uei u soh uba kham biang ba ki briew ki stad ban bam ba ki stad ba ïaid na ki. Soh trun, soh khia bad watermelon. Uei u soh wat u bam da bam na ïaid bha soh khia ïaid. Soh phena, malu mala. Malu mala. Malu mala. Soh phena kham da ïaid than re shane te. Kine kiba bam ha kine ki soh ki dei kali kamai ne kali private ne kali ïa ba ki bam ha kine ki soh. Kham bam te private. Bam ne sa private ne sa ba. Kamai te malu mala. Ne ba kamai te kham jan da bam ba. Oh, kali kamai kham bam. Kham bam ne sa private ba wan tu ba wan la jngai la jngai. Tourist. Tourist ma. Tourist ïa tourist nangne na Meghalaya ne dei tourist na. Assam na. Assam, na Assam, na. Kan kurkum kren, kurkum kren, ka dur ka dar long. Ki dei Khasi ne, ki dei. Ki dei, ki dei Khar ngim shu thoh ruh tang ba ngi shu leh. Shu ak ba action. Action, action da lop. Harang tu man. Tang man kren ai mano ngim tip hi re. Yes, tak kami. Tu yang ba tu le. Jangan ai thani. Kata ka dei ka jingkha mo ba. Te ba shu thoh tu ma. Shu action. Ka mut da ka ki pan soh, mut ki shu pyni da ki. Shu pyni da ka shang kumne. Ka mut da shu ai da ka pisa, shu biang. Shu kylli, shu ïathuh tang ka dor. Tang ka dor. Mynta ka dor phi nang. Ka suna dei ka business. Nang tang ka dor. Taruh ka dei ka business ka jong phi kaba shlur na. Ka dei kiwei tang ban nang kren ruh ki la lehrain ka. Ka dei ki shlur kan. Ki ïaroh. Lashai por tyrwa soh phlang i la tyrwa dak soh phlang mynta pat i tyrwa dak soh. Te ha kine ki sngi ngi kane ki jingkieng ka la shna naduh mynshem snem. Te balei phi wan mynshem snem balei phi wan mynta? Ngim tip re ta. Ngim tip te. Tip ba ki ba phin dang la dei bha. Kine ki briew ki don em kiba la phi la buh ar por ka shisong ki pandor ki don em kiba nang pandor shuh shuh ïa kata. Em don hi ba pan duna dor. Don. Te phi ai ne? Ym ju ai re. Te phi bun phi ai? Em, ym ju ai re. Ym ju ai mo. Da la miet kumto te shu ai. Ban lut shu re. Ki kylli em ïa kiba ha shiliang. Ba kham ïaid ka ïew ki shiliang kham ïaid em ne. Ki kham paralok ki shiliang ba dei. Nga la leit tiang na kane te kham block lang ne shiliang. Em da block shate ka kham ïaid shane ne, shate ne. Kham ïaid shane. Balei ka ïaid shane long kumno ki briew long balei ka ïaid shane ki ïa kali block shate. Tip se tip bibi. Ba block shane tip eh. Tip ma. Ka kham shit ïa lehse ki briew ki dang mih na shnong. Te ki la wan phai ma. Te to mi nang block ïa phi ba. Kin dang. To kaei ka khubor ka jong phi, phi ki samla kiba, mo, phi trei ne kam. Kaei ka khubor ki samla pat ba kin kam kin jam. Kaei ka jingkyrkhu jong phi, phi kong. Kwah ne em ba ki samla jong phi ruh kin mih shakhmat. Bun ki samla jong ngi ruh ngi ïa khot ban wan tyrwa die soh lang tang ba ki ong ba ngi sngew lehraiñ. Tang ma ngi kiba ïa thngan phi ngi wan shane. Ka dei shah kong, jan kiba. Ka dei. Ki ong ba ki ba pass ka dang ba heh ki ïoh kam. Te hynrei phi pat khlem kyrdan ne. Khlem kyrdan ne i shu wan. Phi heh kyrdan ne don. Tang klas 6. Tang klas 6, 7, 8. Tang ba phi la shlur ne. Kitbok ïa phi ba phi dang trei bha ne kam. Ka rukom kren phi kren kumno phi da kim treh kim dom em da kim treh. Em, ym dom lei ïa. Te khublei shibun ba phin dang leh bha mo, nang die bha. Da rymmuiñ teng teng ruh, ba phin sngewtynnat. Khublei shibun.